pyllait paidbah ïa kane ka kot lyngkdop kaba ngi la shon bad kaba ngi la dep ban pynpaw ruh ba ngin sa pyllait paidbah ïa ki kot lyngkdop kiba long ki jingpynshai jong ka revolution ïada la ka ri. Namar kane ka la dei ka jingpynkhreh ka jong ngi ba ngin pynsngewthuh ïa ki paidbah hashwa ba ngi ngin leit ban ïakren bad ki bor sorkar. Te kine ki kot lyngkdop kiba ngi la thoh hangne ïa ki mat kiba don kumba 10 tylli ki mat kiba ha khmat eh, kiba long ka jingpynkhlaiñ pat ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Don 10 tylli. Te nga trai mo ba hai ba ngi pyni ba pyllait paidbah mynta ka sngi. Biang, sha. Sdang na la Rympei, kata ka dei ka mat kaba nyngkong. Bad hangto ki don ki jingbatai. Te kaba ar pat ka jingpynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew lyngba ka imlang sahlang sdang na la ka shnong. Te hangto ngi la thoh ki jingbatai. Te kaba lai ka jingïaleh ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaba saw ka jingïakhun pyrshah ïa ka bamsap bad ka jingpynkhlaiñ ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka jingdonkam jong ka clean politics. Kaba san ka jingpynshai paidbah ba kin sngewthuh shai balei ngi donkam ïa ka Inner Line Permit. Kaba dei kawei na ki mat kiba ngi la ju ïakren la slem bha. Bad khamtam na ka liang jong nga, nga la leit kylleng ka ri Khasi ban pynshai, te ngi i donkam ban pynshai. Kaba hynriew ka jingdonkam ban pynkhie im biang ïa ka akor ka burom Khasi. Kaba hynñiew ka jingpynkynmaw ïa ka kamram jong ngi ban leh khuid la ka long ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw bad ïa ka ri ka jaitbynriew hi baroh, bad ïa ka ri hi baroh kawei. Kaba phra ka jingpynsngewthuh kumno ba ngin long ka jaitbynriew kaba trei shitom khnang ba ngin kiew bad teh lakam ïa ka ïoh ka kot. Kaba khyndai ka long ban pynshai, ban bteng, ban pynshai ki paidbah ha kaba dei ka jingma kaba mih na ka jingtih uranium. Bad kaba 10 ka mat ka long ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha ka ri ka jong ngi, ïa la ki jong ki paradoh ki parasnam, ïa ka jingdonkam ba ngin phai sha U Blei kumba ki longshuwa manshuwa ki la seng nongrim ba ngin long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Kine ki long ki 10 tylli ki mat kiba nga la shu sot lyngkot lyngkot na kane ka kot lyngkdop kaba ngi la pyllait paidbah. Te mynta ngin sam sha ki paidbah te halor kane ka jingthmu ka jong ngi. Te kane ka dei kaba nyngkong kaba ngi kwah ban pynbna ïa ka kam kaba ngi sdang namar kane ka revolution ïada la ka ri. Kaba ar pat, namar ba ki don shibun ruh kiba la pynsngew ha kine ki sngi kumno ngi kwah ban, mo, ngi kwah ban ïarung ha kane ka revolution ïada la ka ri. Te bad kumba phi la tip shai hangne ruh lyngba ine i kot lyngkdop de phi la pule shibit, ngi la sam. Kane kam dei ka seng, hynrei ngin hap pat ban wer ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ngi, la ki long ki samla, ki longkmie, ki rangbah kiba kwah ban ïashim bynta pat ha kane ka revolution. Ïa kata ngin sa pynbeit ha kane ka taïew ban wan kumno ba ngin wer, ngin khot ïa ki briew kiba kwah ban shim bynta ba kin ai kyrteng, mo. Te namar ba kano kano ka jingïaid lynti ka jong ngi nangne shakhmat kan hap long hi da ka lynti kaba beit. Te ngim lah ban shu ïaid beit tang na sla tang ma ngi kum ki nongïalam, mut ki paidbah kiba kwah ban shim bynta khnang ba kin ïadon bynta ha kita ki jingpynkhreh ki jong ngi kiba ngin nang ïaid nangne shakhmat. Ka donkam eh ka jingpynsngewthuh ïa ki paidbah, ka donkam ka jingpynkhreh ka jong ngi halor kumno ba ngin ïakhih khnang ba ngin lah ban pynurlong ïa kane ka jingangnud ka jong ngi. Te kane ka long ka jingthmu jong kane ka jingïakynduh ka jong nga bad phi.